Emily ka seng Congress ka blasha be seng Shipor ka kong Ampareen lengdo kala Pynpaw ka Jingbym hun Halor ka kompenlong ka election Jied President Jong ka seng Congress ka kong lingdo kala ong ba ka seng Congress kala dayban kamle janay ka kompenlong ka ni ka election kala ong ru balado dukhat barang ba do Jong ka seng Congress kum usa shi thurur yo I ba ka don ka jingya lat no nakikindon trekam kumta ka kong lingdo kan sa don hakaliang Jong u. I would feel that if a very senior congressman like Shashi Tharoorji sees that there has been some deviation from the prescribed norm, then I would go with Shashi Tharoorji because I happen to know him personally, individually. But it's very sad to see that again this controversy rises. Ki pulit ko umyam police station hinin